hakane por ngewer pi baro kum ki paralok banyo sngaw ya kaktin ka jong oblay ka baong ayu ka de yenga banle ba on pen im yenga yakane ka jingethu khana la pun shong nong rim hakikam ki apostle khan riu ka nong ka da khat ka bakhat wei hadu lai phowei ka jingli ka ong manu bakli yakane ka jingli bala ong ayu ka de yenga banle ba on pen im yenga ya ka jubab nginyo shibet to bu manta haga jing kan mau haga jing like missionary ba ar jong upol kadba udang mi na Nipolis banlay sha Philippi kabadairu ka district banongkong jong ka Macedonia bat hangta labuhay shnong daki Rome te upol bat usilas kalaya shong hangta katu kanesngi te hakasin sabaton kalaya pelong ya ka jingaseng haka wei ka jakalum harut kawa ban ladon shibun kibriu kibabut lang yaki banyo sngew yakaktin jong ublay kadakot kabakat saw bat khatsan te ladon kawai kabriu kabakerteng Lydia kanong dijain basaw tu kabasyong hakashnong Tiatira katba kadang yo sngew yakajing alap jong upol kala sngew yahap yakajing hikai jong u te kumta upol ulaya lap hagane kapor te kumta utrai ula pli yakishkor bad ya jingmut jing perkhat jongka bad nangta kalang ngai ya ka jing hikai jong upol nangta kala pediang bad kala sya penbaptis rengkat bad kibahaying hasem jongka kadakot kabakan riu kala jiaru kadba upol bad usilas rengkat bad kibabut yaki kidang ya wat jakaban dua kila ya kendu ya ka wei ka briu kabalong kadang mikmat jong usoitan kane ka briu kaju pengkhia yaki briu da ka bakran pertong ne da ka bakran ksuj bat ka batairu ya ka jingjia bari bat ya kiban sawanru haki briu ka bakwa bantep hakane ka rukom kapeng khia ya shibun kibriu bat kalayo pisa shibun kane ka briu kala wan hau pol bat hakita kiba but ya kada perta bat kada ong kini kibriu kilong kishakri jong ublay bahakli tam tus ngeu yakini nabaki hikai ya kalanti jong kajing panem bat kada perta laki bun sin yaki ju ki kentin te hadin nangta upol ulas ngau salia te upol ula phaidin bat uda ong ha uta uksuj uba syong hakata ka briu ngahu kum yame haka kerteng jong u Jesus Christ to mi no na kane ka briu te haka ju kapor uta uksuj ula mi no na kata ka briu bat kata ka briu kam don borshu ban pengkhia yakino gino kibapang ne kam don borshu bani thulpa yakiban sawan namarba uksuj dan shu batka kumbalong haki juk mentaki sngi ladon shibun kibriu hakanaga pertai ki pengkhia yag bapang daka borksuj tikumta ngereban husiar bha yo ba ngisharyam ha uksuj to pai biang bat nga haka kitab kikam ka apostol khat riu kalanong kadakhat ka bakhat khandai hadu arfusau hadin baki kenrat jong kataka briu kilatip bakamla syuban pengkhia yagi bapang te kamut kajing yo pisana ginong pang kalakut no te kita ki kenrat jong kataka briu ka bakran bertong kilas ngau demok ya upol bat ya usilas namarba kila bekno ya uksuj naka te kila yakem ya upol bat ya usilas bat kila lam yaki syang ginok sinshar jong karum namarba karum kadai ka sorkar hakata kapor onda poi hangta
kini ki kenrat jong kata ka briu ka bakran pertong kida ong ha kinong sensyar jong karum yang pek kini ki briu ki balong ki jiu kida wan ban pengki win hasnong jongi kida hikai ya gajingai jongki hangi kum kinong rum te kumta kini kinong sensyar jong karum kilai hukum ya kisipai ban sempat ya ki da ki bun tri bat haden nangta to set bendi ya ki hak rukam ba kimlai shu ke hukum la ai ya ki sipai kadkot ke bar pusau te hangta une unong apira lani une unong ap bendi udah set penskam bha rangkat bat ke jingte jingkum yaki kti kejat jongki ban udah buru yaki hapo du knang ba kinom lai shu ban pet kadakot ke bar pusam hanre hamar shiteng senya upol bat usilas kada yerwai ke jing ruayero bat kada yeduai ha ublai ubaem te hangta shisendan u angel utrai ula wan ban penkenyu ya kata kabandi kum ka jing kenyu jumai bat ya ka jingkang ka bandi la pliwang bat ki kendri balate hakikti ki kijat jongki la hapno kada khot kebar punyo hangta uta unong ap bandi uleo I baka jingkang kalapli udah tharai ba kinong sya set bandi kila petno te kumta ula saya ke wai ban yo penyap yalade te hashwa ba un yo ban pen mensau yalade upol uleo I bat udah perta daga ketin ka bajam udah ong wat pen mensau yalade naba ngidan hangne baro te hangta uta unong abandi udah sange ban pen mensau yalade bat udah wan sya upol daga jing kanyu bat udah ong kenrat ayu ka day yang aban le ba on penem yang pirangkan mau ka ai ka topik bangi ya pule ka topik bangi ya pule menta ka ong ayu ka day yang aban le ba on penem manu ba kali yang ne gejing kali ka jubab ka ba ong day unong ap ying bendi kalong ru haki ju kerukom mangi kum kibriu ngi day ban kali ha ublay bat ngin ong haka ju karukom kenrat ayu ka day yanga ban le ba on pen yanga kad khot ke balai phuwai te upor ula jubam yakata ka jingkli bala ong da unong abandi uang tu men ngai ha u jisu ba on pen yame bat yaka ying kasem jongme te hadin nangta upol ula hikai ya uta nong apandi syapang u jisu pat hadin kajing hikai ula pediang ya kata kajing hikai jong u bat ula syak pembaptis rengkat bat kiba haying hasem haba ong ngai ya u jisu te kumno anle namarba ya kajing ngai la ban pen I langba ki jingle langba ki kam ka jingkale ga ong upol bat usilas kidai kibangai ne kibamngai ya ka jing hikai jong ujisu ka jubab ka ong upol bat usilas kidai kibangai ya ka jing hikai ujisu kibalong ki kristan sagawai ka jingkale tela da upol bat usilas kibalong kibangai ya ka jing hikai jong ujisu te pirangkan mau kile ayu kat ba khala ki kam ka apostol ka jubab ka ong kilek pelong ya ka jinga seng haga sin sabaton syarut ka duriau dan syarut ka wa haga sin sabaton kidai kinong sumar sabaton ka balong ka sngi saturday kat kum ka jingkain sngi haki juk manta kila ya leit lang rengkat bat shibun kibriu ban mane blai hakata kapor de upol bayalap hadu ba kalidia kalangeng ya kajing hikai jong ujisu langba kajing alap jong upol te manta kajing kali kalawan
ngilong na em kita kiba ngai bat kiba I ya uji su lada ngilong kita kiba ngai te kumno on le bat kumno on ngai ki kentien bala kalida unong abandi try ayuka daya ngaban le ba on pen yanga kabamut hab ban le Jacob argal nong ka khar bar pon riu ka jingai klem ka jingle kalong ka bayap kabamut hab ban le hab ban kongo te kumta kanwan ra ya ka jingai klem ka jingle bat klem ka jing kongo kamut don ka jingai ka jingle ka yai lang rengkat bat ka jing kongo te kumta kanwan ra ya ka jingai ya ka jingkli balakli da unong abandi kenrat ayuka denga ban le ba on penim yanga upol ula jubab ya ka jingkli haga de khot balai phuwei uang to men ngai ha u jisu ba on penim yame ka jingkli ka ong te kumno on ngai ya ka jingai la ban pen I lang ba ki kam pe thu yo Abraham upen I ya ka jingai jong u lang ba ka jingle ba ura kongu ban kenya penyap yala ujong ukun u Isak ya kita ngala ban syam Genesis arfu argal nong kad khot ka bakandai hadu khadar kumno on le ka jubab kong to but ya ke jing hikai u Jisu bat le yakiro u Jisu daladehi ukran yakine ke kentin udaong ubam dan bat nga u ya le persya yanga ya kita ngila bansyam Matius khat argal nong kad khot ka balai phau u Jisu u khot daka jing I ya baro udaong to wan daka mon sngobha daka jing penbor u Jisu u isen ayangi kibriu baro udaong kat gum ka gospel Matius khat weikel nong kad khot ba arpu pra to wan hanga phi baro kiba thaj bat kiba khia ka jingkiet te ngan penjem ya phi haba u khot kumta shae unyalam to tip ba ka jingle ka jingkango bat ka jingai klem ka jingi kalong ka bayap ne kamdan jingmot hakmat jong ublai te kumta u khot da ka jingi wan shanga u Jisu ulaong kat gum ga gospel Yohanes kat saw kala nong kat bakasan larapi I yanga to sumare ki hukum jonga kasabatan kalong kasngi kabahnyau lani ka Saturday kadai ka wei naki hukum jong u Jisu ya ke ba ula ai ha Moses haga kitab Exodus arpeu kalanong Paul bat usilas ru hakikam ke apostol kan riu kalanong khat bakhat lai dan sidap ya pule ki lej mane blai haga sin sabaton haga wei pat kasngi Shibun ba kibriu ki perkat ba ki ong ya ka sabaton ladep sa marpna kata kadai ka jing bakala hasngap kumno u Jisu open shai ya kane u Jisu da kran shai ha umatyo san kalanong kada khot bakan nyeu udong wat mut bangalawan ban pendam no yaku hukum lane yakinang sulpa hanrei ngawan ban penskam haba u Jisu dang penskam yaku hukum kamut lada ngi I yeu ngi dei ban le ngi dei ban kongo te kumta ondon ka jingai ha u Jisu ka ai ka pop nongkong Yohanes lain kal nong khot basau ka pop kadai ka jing pen khain hukum te ka pop kamla ban rung shabnang da ka basumar yaki hukum ka hukum kamla ban ai jing penim ya obreu hanrei da ka jing pen khain ya ka hukum pat on sha penram sha kadujok ding tangba omdan bala ban le kat kum kamon jong ublai hanrei ka jingle da ka jing kongu ban bot ya ka jing hikai u Jisu kanwan ra ya ka jingai ya u dei tang u Jisu hi bala ban ai ya ka jing penim ai ya u breu lang ba ka jing kongu ya ka jing hikai jong u to kongu ya kini ki kenten ba ula ai hangi manta upol bat usilas kilong kibakongu ya ka jing hikai u Jisu to ngin ngai
ya u Jisu da ka jing ko ngo ya ka jing hikai jong u ba un panem yangi tu ai ba kini ki kentien ke bangi sngaw menta ki longkat kum kamon jong umlai Siom ha subscribe ya ga channel pa pinyo ya wai pat ka sermon ka ban sawan bat siom ha pha ai share ki wai pat kuble shibun